sa kanam haperte kumuklur ba panay tangki jinkin mauhi kilum hadon no pasyay pilong ka jing shay pasandang akalindet habang ikni ikin mo yak kasujong pi kajing sngur ba shisha Kidin jat jong pi kim la pandang Henry kajing long jong pi kashon ha kisngi balali Kajing ye jong pi kalong kajing ikay Kamin siyang ba jem ba kuit balait luit basuk ha ublay Tang kajing sniu se kabaklem kitien ban batay Tang kajing im kaba kinja marwe papiem don shu hajan Henry kajing yet ka yedling ba kamet bat kasnam Haman ka step bad mieta kyrteng jong pi kakie berkat